Chairman Jongka District Disaster Management Authority Ubalong Ru Deputy Commissioner East Jainti Hills ula penmi da ka jing betha padba ne ka public advisory ha ka ne ka ayom slab. Ula ong ha ka ne ka ayom slab ka jing tua khandau ka baja biang ha Sona Perdi Tunnel ha Surok National Highway 6 bat ka jing tua khandau ka bala banja ha ka Surok ba NH6 na lumshnong sha Malidor kalakta shi ka dai ya ka yat ka yang kikali ha ka ni ka benta jong ka Surok. Kumta udisi habakin tu ya upad ba ula ong ba ki deban kiar ya ka yat ka yang lada umdan kam ha ki benta ka Surok. Henry lada ja bamla ban kiar banya lingba kani ka Surok deban penti kena ban ra iki bam kidi ka namar ba omla ban tip ka jing tua khandau ne ka jing sakut Surok kali ban ja ha ka no kapor. Ka jing tua khandau hat tunnel Sonapur ka dei ka balajia kha bat kala penthut bhaya ka yat ka yang ki kali ha ka step khat saw tarik ru kani ka jing ja tua khandau kala ja biang balala ban pelat tat hadu ka arbaje ya thu ka khubor pulit. Ki pulit kila batha ya kinong nya kali banlong ki bahusiar banyat ha ka Surok NH6 namar ha kini kisi banwan kan don ka jing ther slap ka bajur.